Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Youth Federation Seng Kmie, kiba la ïoh jingtip kaba bniah halor ka jingshalan tuh ïa u dewïong na kane ka jylla, ha ka por 3 baje dang step phyrngap jong ka 29 tarik u Nailar 2019, ki la pynlong ïa ka jingpynap shrip ha ka jaka thew dewïong ba la buh da ka sorkar, kaba don ha ka shnong Narang, Ri Bhoi District, ha kaba ki la lap ba ka don shisha ka jingshalan tuh ïa u dewïong bad ka jingpynlait be-aiñ ïa ki trok lyngba kane ka khyrdop thew dewïong ba la buh da ka sorkar. Ha kane ka jingpynap shrip ba la ïalam da u President ka seng Bah Bipul Thangkhiew, la lap ba ka don ka jingpynlait be-aiñ ïa ki trok kit dewïong bad ïa kaba la kynnoh ba ïa kane ka kam la leh sop sop tang da kito kiba don ka jingïadei kaba jan bad ki bor ba halor kiba peit ïa kane ka kam shalan dewïong. Kaba pynlyngngoh pat ïa ki nongïalam ka RBYF ka long ba hadien ba ki nongñiah trok kiba la ïoh jingtip ïa ka jingdon jong ki seng bhalang ha kane ka khyrdop thew dewïong, ki la sangeh noh tang ha shiteng lynti bad don ruh ki nongñiah trok kiba la leit rung bad pynïeng noh ïa ki kali ha ki petrol pump namar ka jingsheptieng halor ka kam shalan be-aiñ ïa u dewïong. Balei kali ki lait? U don bor tang u trai kata ban ïa u MDI, u DMR. Ka chalan u tang u pulit ban u DMR. Mano ba ai ka bor, phi ai bor phi. Nga lah ban pyni proof phi ba san u pulit ban ka chalan jong. Ïa tu ka chalan kaba 140 mynta kan. Ngam chalan chalan kaba tat. Ngam chalan chalan 140 jar. Ki san ki pulit mynta ym u DMR balei. Ki lah ban jubab ïa nga ka. Phi ai bor phi. Ai bor phi. Te kumno phi pynlait pat ïa ka chalan ba la san ki pulit ba la pok kamala. Balei phi reject ni, balei phi sangeh kali ni, kawei kali ka sangeh ni, kali phi mynta, kali phi lang ngi mynta. Kali kali ki ïeng te, balei phi leh FIR phi, CRT phi buh te dei kiba pynrung nang te dei kiba pynrung ka bor. Ka revenue jong ka state baroh ka loss ka state jong ngi. Namar balei phi nang state ban ïa bamsap lang bad ki bru, ki minister la phi. Balei phi file FIR mynta ïa ki kali ba ïeng te. Ngi la ïoh ka jingtip la slem ba ïa ka jingïaid ïa kali tuh napoh ka kata ba kumjuh na surok ha kaba ïadei bad ki overload bad ki bym don shalan ki kali ki dewïong. Baroh ki samla poh Ri Bhoi, ki paidbah na Ri Bhoi ki la i lyngngoh ha kaba ïadei ban i ba wat hapdeng ka jingkhang jong ka NGT ki dang don ki kali kiba ïaid hapdeng ki step kumba 3 baje, 4 baje step shaneng ki jingïaid kali ki dewïong. Te halor kata ka mat, ngi ïoh jingtip ruh ba ki don ruh ki chalan kiba wat mynta ki DMR kim don bor shuh ba kin ïa sign ïa ki, lane ban sign ban pynïap ïa ka chalan. Hynrei ngi i pynban wat ngi la sakhi ruh mynta ka sngi ba ngi i markhmat ïa ki chalan kiba poi hapoh kane DMR office jong ka 20 Mer. Kaba ka chalan kaba la sign lypa lem bad ki pulit. Kaei kaei kaba long kaba sngewphylla mynta ka sngi ba ngin ïoh jingtip ba wat ïa ka chalan kaba dei ka bynta jong DMR kaban sign ruh mynta kaba ngi i ba wat ki pulit ruh ki la sign lypa ïa ka chalan. Ka jingkylli kaba mih na ka liang jong ngi ki samla ka long balei ba wat ïa ka chalan kaba dei ka bynta jong ka Mineral Department jong ka sorkar Meghalaya la shim kti hi na ka liang jong ka Police Department. Ka long kaei kaei ba pynlyngngoh ïa ngi ki paidbah jong ka dong Ri Bhoi ha kaba ïadei bad ka jingleh jong ka police bad kumjuh jong jingïasuk jingmut bad ka DMR. Haba ngi la ïa kylli ruh ha kaba ïadei bad kane ïa u officer uba don hapoh ka DMR, u ong na ka liang jong ki ruh ki ong ba ngim don jingtip ïa. Haba u la pynshai ngi ba um don jingtip ïa, ba lyngngoh haba ngin kylli ban balei ba ki pdiang ïa ki chalan ba la sign lypa na ka liang jong kumno jong no jong no, ym na ka liang jong ki. Hynrei wat la katta ruh na ka liang jong ki kim lah ban pynshai, hynrei ki la shu counter sign beit ïa kata ka chalan. Nalor kata ngi la i markhmat da la ki khmat la jong ba ki dang don ki bun tylli ki kali kiba ïaid, kiba ïeng haruh surok hadien ba ki tip ba na ka liang ki seng bhalang ki la wan rung ban tohkit ban wad bniah ha kaba ïadei ka jingïaid tuh jong kine ki kali ki dewïong. Ki la ïeng shilynter ïa ka surok ïa kine ki kali, ha kaba na ka liang jong ngi ngi la dawa na ka liang jong ka enforcement, na ka liang MDI bad kumjuh na ka DMR ba ki dei ban file FIR pyrshah ïa kitei ki kali kiba thmu ban ïaid tuh na katei ka surok highway khlem da ïaid lyngba ka revenue jong ka state. Hynrei na ka liang ki officer kiba don hapoh kane kata ki ong ngim don ka bor. Kaba lyngngoh ka long mano pat ba don bor lada kine ki officer kiba don ki hapoh kane ka jaka kim don bor ban leh ïa kaba donkam ha kaba ïadei bad ka jingkam kaba don ka jingïathuh kane kata kaba don hapoh ka artylli. Kaba shai kaba pleng ngim don ka bor kaba ngin ïa tuklar ïa lane ban ïa talasi ïa ki kot kali. Ngim don ka bor, ka iktiar ba ngin ïa tohkit kaei ka challan kiba kit hynrei ba ngin kyndang ïa ki kali, hynrei kumba ngi i da la ki khmat ki don shibun tylli ki kali kiba kit ïa ki kali, kiba kit ïa ka market Dewiong. Hapoh ki kali kim nud shuh ban wan rung hapoh kata. Hynrei haba ngi la ïeng hapoh kata ban peit la ki don ne em ki kali, ngi la shem markhmat ban ïohi ba kumba 43 ton. Lada ki khate noh 18 ton kali, kumba kaba dang long kumba 32 ton, kaba lada ngi peit ka challan pat ki dang thoh tang 9 ton. Ka jingkylli ka long ba kaba sah mano ba ïoh ka revenue, hynrei lada ka sorkar Meghalaya ka ïoh revenue tang kumba 13 ton ha ka kali kaba 13, ka 12 taïew, te kumno pat ïa ki kali, ïa ka ton kaba sah pat ki pynlait. Kane ïa mynta sngi ha kaba ngi don ngi la lah ban pynhap ki markhmat hangtei. Artylli kali ngi la lah ban ong da ki ïa u officer jong ka DMR ba u dei ban shim ïa ka jingkylli halor kine ki kali kiba kit ïa ki mar ba bun. Hynrei lada ngi phai pat, lada ngi peit pat ïa ka dei ka jaka, ngim i don kano kano ki Dewiong kiba lah pynshisha ba kine ki sngi ka paklia ïa kit ka kum ka load kaba ka sorkar jylla ka la buh ba ki kali ki Dewiong ki ban ïaid kit ka kum ka load kaba ki dei ban ïaid. Te mynta ka sngi haba ngi don hangne ngi la lah ban pynhap ïa kali kaba kit kumba 33 ton shaneng, ngi la lah ban pynhiar noh ïa ki mar khnang ba ka sorkar kan ym duh ïa ka revenue kaba ïoh napoh kane ka mar Dewiong. Ngi la tip ruh ba ka jylla Meghalaya ka dei kawei na pdeng ka jylla kaba ïoh bun eh ka khajna lyngba kane ka mar kaba ngi tip kata ka Dewiong. Hynrei lada kum kine ki jingïashalan tuh ka don bad kita ki mafia ki don kti ha kane ka bynta ban pynïaid tuh ïa ki Dewiong ki don, ka mut ba ka jingduhnong ka long ïa ka sorkar. Ka jingkyrpad ïa ka sorkar ka long ba kin ïa kit khlieh ha kaba ïadei ban peit ïa kum kine ki jingïaleh tuh jong shimet jongno jongno. Ki kylli ïa ngi, ki tip ne em ka don kita ki briew kiba ki don kti ne, lehse ngi ïohsngew na ki kling ki tngap kiba ki kylli kita ki kyrteng ba ki don kti kita ban pynïaid ba kim dei na pdeng Ri Bhoi, ki dei na bar, ba ki ju ong ïa ki samla pdeng Ri Bhoi district ba ki don kti bad ki briew kiba sha halor. Ïa mynta namar ngim pat shym la lap ïa kaba thikna ïa kita ki briew, ngim lah ban pynmih kyrteng bad ka sngi kan ym jngai ba ka kyrteng jong ki ngin sa khlong lyngba kane ka media, lyngba kane ka press, ïa kita ki kyrteng ki briew kiba don kti ha kum kane ka kam ban pynïaid ïa ka mar tuh lyngba kine ki gate kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ka seng bhalang ngin sa leit kynduh noh ïa u SP jong ka district ha kaba ïadei ban ïakren ïa kane bad kumjuh ïa ka district commissioner kaba dei ka law and order jong ka district kaban peit ban khmih ha kaba ïadei bad kum kine ki jingïaid shalan tuh ïa ka Dewiong napoh ka district ka jong ngi.